Khublei shibun phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka notice khwai dohkha bad ka video theh dohkha da ki nongpynïaid mynta ka sngi ha kane ka pum Pamphyrnai. Te to ngin ïa sngap ban ngan pule shuwa sha phi ïa kane ka notice, namar kane ka notice ka long kaba hit bha haduh katta katta, ha kaba kaba nyngkong lei phin ïoh haduh 10 lak. To ngin ïa sngap ban ngan pule bha sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha. Kane ka dei ha ka 10 tarik bnai ba 9, 2025. Te to ngin ïa sngap ban ngan pule sha phi ïa kane ka notice bad sa peit haduh da kut ïa kane ka video kumno ka rukom theh dohkha ki nongpynïaid ha kane ka pum Pamphyrnai. Ka jingïakob khwai dohkha ba yn pynïaid i Bah R Syiemlieh bad Bah W Marngar ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Pamphyrnai, pung i Bah Lan Nongsiej, Nongstoiñ, Shillong Road. Ka tarik ka dei ha ka 10 tarik bnai ba 9, 2025. Ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka don tang kawei ka pung kaba heh. Ka dor tiket ka long tang 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh haduh 10 lak, kaba ar 4 lak, kaba lai 2 lak. Nangta kaba saw haduh kaba 15 phin ïoh 1 lak, 1 lak tyngka, ka mut tang ki 1 lak ki la don 12 tylli. Nangta pher tang kaba nyngkong 10 lak, kaba ar 4 lak bad kaba lai 2 lak. Nangta kaba 16 phin ïoh 30,000, kaba 17 10,000. Bad ka don ruh consolation prize haduh 20 tylli mar 5000 tyngka. Te ka bai rung bad ki prize ki long kiba ïahap bha. 2000 phin ïoh 10 lak tyngka, ka long kaba biang bha na bynta jong phi ki paralok rawan ban wan shim bynta. Yn shah ban buh jaka da u siej lane ryngwiang ha ka 9 tarik bnai ba 9, 2025 ha ka por 12 baje mynsngi. Ngin ai por 1 kynta ban weng noh bad lada ki rawan ki pynkheiñ ïa ka por buh jaka ngin sam da u temporary sticker. Lada ki paralok rawan ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngin sam noh mar shiteng ka bai tiket bad ka jingkhwai ka long khlem prize. Ka mut ka lada phi pynkheiñ ïa ka por ban sdang khwai ka mut kin shim noh mar shiteng ïa ka bai rung, ka bai tiket. Ka mut 1000 sha phi bad 1000 sha ki nongpynïaid. Te phin sa ïoh ban khwai kaba bam hangne. Te nga tharai ki paralok rawan ki la dep tip mynta, ki dei ban burom ïa ka por. Te ha katei ka sngi ka don ruh ka lucky draw kaba hit bha, kaba nyngkong phin ïoh da ka Bolero lane ka pisa 6 lak. Ka Bolero ba dang tip top bha lane ka pisa 6 lak. Kaba ar 2 lak ka pisa, kaba lai 1 lak, kaba saw 30,000. Te ki don ruh saw tylli ki prize. Kaba nyngkong da ka Bolero lane ka pisa 6 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw 30,000. Ka dor tiket ka long tang 300 tyngka shi tiket bad 500 tyngka ar tylli ki tiket. Yn theh dohkha thymmai haduh 14 kwintal ha ka 2 tarik bnai ba 9, 2025 por mynstep. Kine ki dohkha kiba ngan sa pyni ïa phi, kine ki dohkha ha kaba ki nongpynïaid ki la dep theh mynta ka sngi haduh 14 kwintal. Yn don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi, yn shim jingthaw ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban sah jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te ka jingtip kaba khapniah phin sa phone beit ha i Bah R Syiemlieh, Bah W Marngar, Bah D Thongni, Bah K Thongni bad kiwei kiwei ruh kiba don bynta ha kane ka jingpynïaid ïa kane ka ïakob khwai hapoh Pamphyrnai ha katei ka 10 tarik bnai ba 9, 2025. Te to ngin ïa peit noh ïa kane ka video theh dohkha, kumno ka rukom theh dohkha, katno kilo ki dohkha prize, te sa peit haduh da kut ïa kane ka video, khnang ba phin sngewthuh hangno ba phin leit shong ki jaka ruh bad kumjuh ruh kitbok kitrwiang ïa phi, sngewbha sa rah ïa kane ka 10 lak tyngka ha katei ka sngi 10 tarik. Te tang kane, khublei shibun. Ka prize mo ngin theh doh ka prize ba ngi la dep ai marka. Te paralok rawan wat man tieng wan wan khwai hangne ha pung Pamphyrnai. 4 kilo. 4 kilo. Net half kilo na. Ha. Tam, 4 kilo tam kawei. 4 kilo tam kawei mo ka don. Ngi ai dohkha marka, ai kine dohkha prize 4 kilo tam. 4 kilo 400 gram. Rah jrong. Peit paralok. Hei. To biang. Hu, bye bye. Sa dai bha ïa ki rawan mo. 19. Oh, joldi joldi. Shu pakro beit satu pung. To kheirat ko blet la blet. Ka shu jler na surok, chare surok, ha shiliang, ha thlu. Ah, tha, tha. Sa de stand buru, sa shu buru no, ban tan kali, shu kali no de. Shu ai ban jut fire, shu rah ban tdong bu surok. No iman chim tra, ong no bisa. 24. Tang kiba best bha ki dohkha ngi theh. Ym don brak mong hangno hangno ruh peit. Peit paralok ha ka jingsakhi paralok rawun ba bun bha peit. Ki lai pick up mo ki wan ki kali kawei kata ngi la dep theh. Hangto ba u rah khiew da uwei u briew bad kine ar tylli. 30. 30. Te hapdeng ki paralok rawun kiba sakhi ma ngi theh doh mynta ka step jong ka 2 tarik bnai ba 9 snem 2025. Te ngi theh ki dohkha kumba 15 lane 15 tam lane 16 ton ïa ki dohkha. Te ngi khot ngi wei paralok rawun iwei pa iwei sngewbha wan kiba sngewtynnat ïa kane ka pung Pam Phyrnai kaba don hi tang kane kawei ka pung kaba heh bha hangne ha thaiñ West. Te kiba sngewtynnat sngewbha sa wan, kan don ruh ka prize kaba itynnat bha na ka bynta jong phi, ka first prize kan dei 10 lak. Te bad kin bun tylli ki lak ha kato ka sngi ka 10 tarik. Te sngewbha sa wan mo paralok. 32. Oh, te paralok rawun ba kwah sakhi. Theh doh. 19. Oh, joldi joldi. Shu pakro beit shatu pung. To khei rat, to blet la blet. Ka shu jler na surok, chare surok, hap shiliang ha thlu. Ah, tha, tha. Sa de stand bru, sa shu bru no, ban tan kali, shu kali no de. Shu ai ban jut fire, shu rah ban tdong bu surok. No iman chim tra. Ong no bisa. Paralok rawun ngi pyntip sha phi ba mynta ka step 2 tarik bnai ba 9 snem 2025 ngin theh ïa ki dohkha hangne ha pung Pam Phyrnai kumba 15 ton lane 16 ton. Te sngewbha sa wan kiba sngewtynnat ban khwai la 10 tarik bnai ba 9 snem 2025 ha kane ka pung kaba heh bha kaba don hi tang kane kawei ka pung kaba itynnat kaba don ruh tang kawei ka pung. Te ngi khot ngi wer ïa phi sngewbha wan, ka prize kaba nyngkong kan dei 10 lak bad kin bun tylli ki lak ha kato ka sngi. Te kiba bha nasib ruh kin sa ïoh hi ïa ki prize ba ngi la thad bad ïa ki dohkha marka ngi la ai hi mynta. Bad baroh wat mynting kiba wan hangne ngin pynbiang lut naduh sawdong naduh ki drone naduh ki jaiñ screen. Te sngewbha sa wan ha kato ka sngi mo paralok rawun. 27. 27 la. Oh. To, blem, blem kawei kawei mo. 27 kilo. To, don kilo tylli sa peit hangne mo. Paralok peit, paralok rawun in sa peit ka YouTube. Peit. Ai kawei kawei, wat nym ai klum klum mo. Ai kawei kawei. 27 kilo to. Ki don kilo tylli. Rah shajrong. Oh, wei, bai kham speed. Kham speed. Ar. Lai. Saw. San. Hynriew. Hynñiew. Phra tylli. Phra piece. Phra piece la 27 kilo. Sa divide ma phi mo, paralok wan. Phra tylli la 27 kilo.